Kakong Amanda Pakenten kabade ka kurim jong UMLA ka maukan ro bat menteri barim ka sorkar uba bante dor lingdo hakalai trik rumpang kala thep kerteng kum ka kertong nakaseng National People's Party NPP banya khun hakani ka election EDC na maukan ro kabanlong hak arkhoi trik rumpang habakren shakilat pathai kubor kakong Amanda kalaong ngasngos kemban job yakani ka election pat nga pentikna bangan bud ikidin jat jong ukurim hakaban wanra ya ka roy kapar hapo ka constituency pat ru bantre na kabenta ban penklan ya ka 6th schedule jong riti sensyar kari kabade ka bor ya da ka baklan na kabenta ki paj riulum bat ban penne pensa ya ki riti dostor beruspa jong ka jat benriu ha babanjor halor ka jindan kam ban penklan ya ka dostor ajat kemi kala ong bakalong ru ka badan kam banwanra ya ka sensyar ka khadar ka bakhuj subah haki HEDC nidan kam ban pentikna ya ka jingthong kam ka basya batru halor ka jinan kam ban yada ya ka maryang nalor kata kala kam ru ba ukurim jongka ulale shibun ki aka na ka benta ka constituency da ka bawanra ya shibun ki kam penroi ba pher na ka benta ka baha kamyat pa ka jingman to jong upat ba habakli kakong Amanda kalaong ngapa ya ka jingkit bok kit riang ya UMDC bamenta ngaladai ban job ya ka election arjar khat kendai Henry Baro ngitip bangila rem namar ka jingat rilang hapdeng UMDC bat uba Remington Pingroom Henry ha ka ni kenti ka bamenta ngasngos kem bangin job ya ka ni ka election na kalyang uba bante dor lingdo ru ulapun pa ya ka jingsngos kem ba ka kurim jong u kanyo ya ka jing job ha ka ni ka election da ka jing jiet ba jing kershan ki pat ba jong ka constituency ka baburam nga ngodai shoban ai ka jingkit bak yo MDC jangi ba ha ka jing no karata in dadang kamet ka pakoi ka bakia tinga kit bag ibin yo choi kamet ka pakoi ka bakia ba tu snam ar hajar khat khandai ngila te boro amanga ngadi ban poi hi ka thong dai dai da ka combination jang i mahe bat kumju i barming tie takadaw ni klam push ka batam ban mantang so don bahaga confident ngasngan bangin yo ya ka jing jol ya kuni marwai nama ba bro kita candidate ki ba ya kun ya election dia ngasolong marwai kun kiki mat ning kong adi ba kumba i election ya i ba pai ki roi kapal bagi ila the i ba pai ki mau kena constituency mengarungan buat kita ki dinjan kita ini dan ki event ang palat ya ka roi kapal bat kam tam ban penne pensa ya ka riti gestur ka jongi bat kam tam le ya ka jat ka khong namar haba im ka jat jung ka long kemi ke im ka kdin kthali ke im ka riti gestur ke im ka ribat ka jat benri shwa ka tang ya i ki bun ki jing duna bat hadian ba ila job iba pai ko MDC yo isi bun ki development ki lawan te ka national mo kon constituency kaban ning kong hi nga so dei bin buat ye ki mati jong i ba choi Reverend JJM Nicholas Roy dengan bat scam in penjanai bat ben beteng ya ka 6 schedule namar ba kadai tu hi ka atial ka ba ai jing da ya ni ki red fight dulu bat kumju kadai ka ikiar ba scam ba ya ki doloi isodar bat ki yang ba shlong de kam tam le nga pa ban ra ka kadar ka bukuat bat ban katuka ka kam ka jam ha district council ka di benang ka basai kan bat ka basai kadar bat kam tam le ka community kristan ni tip ni syai ong ba ni di il ki para marjan ni jadi bat kamariang lu ka di ka kawai ka para marjan ka joni ba ni khoi ka jimut ka jiperkhat mut kamariang lu lang ben khoi ni le ben ka bat ni don ka jingkerman ka baskam halor ki kam ki jam halor ka jingat lenti jongi ban syakri bajba kata ka degi ke ba ngi kum ka yeng asam bat kinong kershan ki ba yai kershan yang nak koi kapor bat mentaru so long confident atong no mangin poi biang sa thong